Ha kane ka por kum u shakri jong U Blei nga wan ha khmat jong phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad ha kane ka sngi nga sngew ba nga don ka jingsngewkhia na ka liang ka ministry ka jong ngi, na ka jingshakri ka jong ngi. Shisha nga ïeng hangne na ka liang jong baroh hi, ïa kaba nga wan ban kyrpad ïa phi iwei pa iwei, ïa kaba ngi donkam shisha ban duwai. Bad lada don na pdeng jong ngi kiba jngai na U Blei, phai noh sha U Blei. Namar lada ngim phai, lada ngim duwai, kaba sngewsih kan wan jia ïa kane ka ri ka jong ngi. Te dei nangta nga shu sngew ïa kata kawei ba lada ngim phai shisha sha U Blei, lada ngi ngim ïaroh ïa U Trai, lada ngim shakri ïa u, lada ngim don ha ka liang ka jong u, ngi jngai na u, ka jinglynshop, ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah banbeiñ, ka jingshah thombor kan wan ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kumne haba nga pule ïa kane ka Salm 124. Ka ong, ka jingïarap jong ngi ka ha ka kyrteng U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ka jingïarap ka jong ngi ka dei na U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Te lada ngi ngim don ha ka liang ka jong U Trai, lada ngi jngai na U Trai, lada ngim jan sha u, un ym lah ban kner la ki kti, ban pynjrong ïa la ki kti ki jong u ban ïarap ïa ngi. Hynrei haba ngi don hajan, ka kloi eh ïa U Trai ban ïarap ïa ngi. Ka kloi eh ïa u ba un pyllait ïa ngi. Kane ka dei ka jingshisha haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba ki Israel ki jngai na U Blei, kaei kaba jia ïa ki? Ka wan tang ka jingsngewsih, ka wan tang ka jingkthang, ka wan tang ka jingduhnong suda. Ki nongshun, ki paramarjan jong ki, ki Midian, ki Assyria, ki Babilon, ki wan bad ki thombor ïa ki. Bad ki kylla long mraw, ki shah teh mraw, ki shah long kita kiba shah lehbeiñ wat ha la ka jong ka ri. Na kaei ka daw? Namar ba ki pynïeng ïa ki blei thaw ha ka jaka ka jong U Blei uba im bad uba shisha. Te dei nangta kum u shakri jong U Blei nga don ban maham ha kane ka sngi kaba mynta, ba lada ngim phai shisha sha U Blei, ba lada ngim kylla kaba mut shisha, ba lada ngim phai ban don hajan jong U Blei, ba lada ngi jngai na u, em, la jot kane ka ri ka jong ngi. Ainguh ba ki dang don ki nongduwai haduh mynta. Ainguh ba ki dang don ki shakri ki jong U Blei. Ba lada ym don ma ki, em, kane ka ri ka la dep jot naduh mynno. Lada ngi peit naduh mynshuwa haduh mynta, ngi i ba ka kti ka jong U Blei ka ker, ka kah, ka da ïa kane ka jylla ka jong ngi. Haduh mynta ngi long kumne kumba ngi long. Ka dei na ka daw ïa kaba ngi jan sha U Trai. Ka dei tang da ka jingaiei ka jong U Blei, ka dei tang da ka jingïada ka jong u. Bad lada ngi jngai na u, kaei kaban jia? Shisha ngi i ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ki nong Kanaan ki la long ki nongthoh dieng jong ki Israel, ki nongtong um jong ki. Ba ka long kumjuh ïa ngi ruh, lada ngi phai na U Blei, lada ngi jngai na U Blei, ngin duh ruh wat ïa kane ka ri. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi kane, ïoh ba ngi long ki nongtong um jong no re jong no, bad ki nongthoh dieng jong no re jong no re, ki nongsait kali jong no re jong no re, lane kita ki nongbylla, kiba bylla poh jong no re jong no re. Bad ïoh ba ym dei tang ba long kumta, hynrei ïoh ba long mraw syndon jong no re jong no. Te dei nangta ka myntoi ïa ngi ba ngin ïaleh da ka wait bad da ka stieh, ban ïaleh da ka bor. Namar lada U Trai um don ha ka liang ka jong ngi, ka jingpyrshang jong ngi baroh ka long lehnohei. Te dei nangta nga sngew ha kane ka por, haba wanrah ïa kane ka point ba kata ka long, haba nga peit ïa ka border ka jong ngi mynta, ngi i ïa ka jingïaleh. Ngi i shisha ïa ka jingïaleh hapdeng ki Khasi bad ki Karbi. Kumno ba ki Khasi ki ïasiat ki Jri, kumno ba kitai ruh ki wan ban ïathombor. Ka don ka jingïaleh, kam ju jia mynshuwa kumne, hynrei mynta ngi i ka thma ka nang heh, ngi i ba kata ka jingïaleh, ka jingïaphniang ka nang jur katta katta. Nga sngew kane ka por, em, ka dei ngi ba ngin phai shisha sha U Blei. Ka Baibl ka ong ne, nga sngewtynnat ban pule kane ka Salm 124, ka dkhot mynnyngkong, ka ong kumne: Lymda u la long U Trai uba ha ka liang jong ngi, to kin ong ki Israel mynta, lymda u la long U Trai ha ka liang jong ngi, mynba ki briew ki la ïeng pyrshah ïa ngi, hangta te ki la nguid im ïa ngi, haba ka jingbitar jong ki ka la meh lep ïa ngi. Lada U Trai um don ha ka liang jong ngi, ngi la shah nguid, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi la shah nguid. Ym dei tang shah nguid, ngi la shah nguid im. Bad ka jingbitar jong ki ka la meh lep ïa ngi. Ki bitar ïa ngi, bad kin nguid im ïa ngi. Bad ka Baibl ka ong hangta, ki um ki la tyllep ïa ngi. Bad ki umbah ki la shlei halor ka mynsiem jong ngi. Kita ki umbah bad kita ki jingshlei kin wan ban tyllep ïa ngi, ïa ka mynsiem ka jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. ba ngin ym lah ban leh ei ei shuh, kan wan kane ka khlam, kan wan kane ka jingpynjot ïa kaba lada U Trai shisha um don bad ngi, ngin long kumta kein ki ban shah nguid im, bad ban shah bitar, bad ban shah tyllep noh syndon hi ruh. Bad ka Baibl ka ong kumne, hangta kein ki um kiba sarong ki la shlei halor ka mynsiem jong ngi. Lada ngi sarong, lada ngi kyreit, lada ngi sngewheh, lada ngi sngewnang, sngewtip ba lada kam don ka jingpynrit ha khmat jong U Blei bad ha khmat jong u briew, ngi la jot, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka dkhot ba 6 ka ong, long ba la kyrkhu ïa U Trai u bym shym la ai ngi ban long ka jinglute ha ki bniat jong ki. Ka mynsiem jong ngi ka la lait noh kum ka sim na ka shangkhawiah ki nongriam sim. Ka shangkhawiah ka la dkut, ngi ruh ngi la lait. Mano ba ïarap? U dei U Blei uba ïarap. Ngi la dei ban ngat, ngi la dei ban shah riam, ngi la dei ban jot noh, hynrei namar ba u don u nongïarap uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew ba u dei U Blei. Te dei hangta ngi dang long kumne kumba ngi long, hynrei lada ngi dang eh mynsiem, lada ngi dang sngewbang, lada ngi dang sngewtynnat ïa kaba ngin leh ïa ka pop, naduh ma phi kiba la rangbah haduh ki samla haduh ki khynnah, nga kyrpad ïa phi kum u shakri jong U Blei, to ngin phai sha U Blei. Ai ba ngin im ïa ka jingim kaba U Blei em u shem sngewbha. Kane ka ri kaba ngi ïoh, kane ka ri kaba ngi don, kane ka ri kaba ngi lah ban ring mynsiem ban kam trai ruh, ka dei U Blei uba la ai ïa ngi. Lada U Blei um shem sngewbha shuh ïa ngi, un ai kane ka ri kumba u ai ïa ka Kanaan ha ka kti jong ki Israel, lane kumba u ai ïa ki Israel pat ha ka kti jong ki Babilon, kan long kumta kein ïa ngi ruh lada ngi jngai na U Blei. Bad dei hangta ngi ïohi ha kane ka por, ai ba ngin phai shisha sha U Trai, ba ngin ïam, la ngin pynrit, ngin duwai ba U Trai un pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi shisha. Ngi i shisha ka la hiar arsut ha kiei kiei baroh, ka akor ka burom. Lada ngi peit ha ka jinglong mynsiem, lada ngi peit ha kata ka jinglong doh, ha kiei kiei baroh ngi i ba ka don ka jinghiar arsut. Ka ïoh ka kot ka la hiar palat, ka jinglong mynsiem ruh ka la hiar palat, kata ka jinglong briew man briew ka jong ngi ka la hiar ha baroh ki liang. Bad dei hangta haba ngi hiar, ngi lah ban duh noh syndon ruh wat ïa kane kaba ngi don. Te dei hangta ai ba ngi ngin duwai, ai ba ngi ngin phai sha U Blei. Bad nga ngeit ba U Trai haba u long u nongïarap jong ngi, ngim donkam ban ïaleh ïa ka doh ïa ka snam, ngim donkam ban ïaleh hi ma ngi. Namar ka Baibl ka kren shai, ka Salm 127 ka ong, lada U Trai um sumar ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. Lada U Trai hi um sumar ïa kane ka ri ka jong ngi, ïa kane ka nongbah ka jong ngi, uta u nongpeit u peit lehnohei ïa ka. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, to ngin phai sha U Blei da ka dohnud kaba pynrit. To ngin shakri shisha ïa U Trai naduh ka mynsiem. To ngin phla ïa u la ngi don hangno hangno. Ka jingim ka jong ngi, kata ka jingim hi kan phla ïa kata ka jingngeit ka jong ngi, ïa kaba ngi ngeit ha U Blei uba im, ha U Blei uba shisha, U Blei uba la kyrkhu ïa ngi katne katne, uba la ai ïa ngi ïa kane ka ri, ïa kaba ngi lah ban trei ban ktah ban im, bad ïa kaba ngi lah ban ïoh ban pyndonkam ïa ka. Te dei hangta ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don la ka jong ka ri, ba dei U Trai uba la ai, ba lada um shem sngewbha u lah ban ai noh ïa kane pat sha kiwei. Te dei hangta kan long ka jingïam, ka jingud, ka jinglynñiar, ka jingkthang. Ha kata ka por kam don jingmyntoi shuh. Te dei hangta shuwa ba ngin ïam, ban poi ha kata ka por ba ngin ïam lynñiar, bha ba ïam noh mynta, bha kaba ngin ud mynta, bha kaba ngin phai mynta, bha ba ngin kyrit bniat mynta, bha kaba ngin lanot khop mynta, da kaba ngi wan shisha sha ka jingkylla kaba mut. Ïam noh. Namar lada ngi ïam, lada ngi bet shisha da ka jingjah ummat, ngin ïohi ba ngin ïoh ot kein da ka jingkmen. Te dei hangta lada ngim wan da ka dohnud kaba la kylla ba mut shisha, ka business jong ngi kan leit lut, ka khyndew ka shyiap jong ngi kan leit lut, kiei kiei baroh kaba ngi don em kan leit lut. Haba kam don shuh em ka kamai kajih, lada ym don shuh kata ka jingïoh ka jingkot em, ka la kut kane ka jylla ka jong ngi. Ki border ki la shu leit kumto, bad sa hangne haduh hangne kan sa wan ba ngi lah ban duh noh ruh ïa kane ka jylla ka jong ngi ha ka kti jong kiwei. Nga ïathuh lypa ïa phi ïa kata, ba la phi ïeit shisha ïa ka ri, ïeit ïa U Blei. Ba phi ïeit shisha ïa ka ri, phai sha uta kein uba long U Trai jong kane ka ri. Te lada ngin phai, ngin ïaroh, ngin mane, ngin kylla kaba mut shisha, ba haba ngi kylla kaba mut, ka jingsynshar ka jong U Blei ka wan. Bad haba U Blei u synshar, haba ka hima ka jong u ka wan, ym don mano mano ba lah ban nguid im ïa ngi. Ym don mano mano ba lah ban tyllep ïa ngi. Ym don mano mano ba lah ban knieh noh. Kim don mano mano ba lah ban pynjot ïa ngi. lane ban riam ïa ngi ha kata ka shangkhawiah ka jong ki. Ngi tip ba ka jingïaleh jong ngi kam dei ka doh ka snam, ka jingïaleh ka jong ngi ka dei u bymman ïa kita ki mynsiem ha kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ïa kita ki nongshun kiba kynja mynsiem ha ki jaka bneng, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, u Soitan u kwah ban wan nangne nangtai. Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada ngim don na ka liang ka jong U Blei, ngi la shah rem lypa. Ngin da duwai ïa kane ka por kaba mynta. Balei ka ri ka jot kane kane? Namar ba ki kmie ki kpa, nga sngew phi la jngai na U Blei. Balei ki khun jong phi ki jot? Namar ba phim ïoh shisha ïa U Trai. Phi, ka long kumne, te nga kwah ban ong ïa phi, em, da bud bud beit ïa U Jisu. Lada phim bud em, shiliang em ka kjat, lada phi don sha U Jisu, shiliang ka kjat ka don sha pyrthei em, kynmaw ba phin jot shisha. Une u ksuid haba un wan em, un wan ban nguid tylli syndon ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ba lada ngi ngim phai sha U Blei, une u ksuid un nguid tylli noh syndon ïa kane ka jylla ka jong ngi hi. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kum shakri jong U Blei, to ngin duwai. To ngin duwai. Ai ba ka jingsuk kan wan na kane ka jylla ka jong ngi. Ai ba ka jingsuk kan wan ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ai ba ka jingsuk kan wan ha ki border ki jong ngi, ha kita ki khappud ki jong ngi. Ai ba ngin duwai. Ai ba ngin phai. Ai ba ngin ïam katba ka por ka dang don. Ka myntoi ba ngin ïam ynda ngi la ngam jyllop. Ai ba ngin ïam katba ka por ka dang don. Nga sngew ka um ka la poi ha ryndang. Hynrei lada ngi ïam, ngi dang lah hi ban lait im. Ka dang don ka lad ba ngin lait im. Wat ïam da la ngam jyllop. Ngin da duwai kane ka por mynta. Trai, kane ka por nga sngew, A Blei, ba me ïeit palat ïa ngi haduh katta katta. Ba me khot ïa ngi ko Kynrad ba ngin phai sha me. Me khot ïa ngi ko Trai ba ngin kylla kaba mut. Me khot ïa ngi ko Kynrad Trai ïa kaba ngin shakri, ïa kaba ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Ba ngin ym long shiteng shiliang bad me lane bad ka pyrthei. Hynrei ba ngin long pura bad me. Ba ngin long tylli ha me ko Trai. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu Kynrad iwei pa iwei kiba peit ïa kane ka jingkren ha kane ka sngi. Bad nga ngeit U Trai haba nga kren kan leit sha baroh ki briew, kan leit sha baroh kita ki nongsngap. Bad kan leit sha baroh kiba lah ban ïohsngew. Ba kane ka ktien ka jong U Trai kan pynkylla ïa phi. Kane ka ktien ka jong U Blei kan pynkynduh ïa phi. Kane ka ktien ka jong U Blei kan ïalam ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Bad ka ktien ka jong U Blei da shisha u phah ïa ka ktien ban pynkhiah, bad un da pynkhiah ïa phi, un da pynkhiah ïa ka ri, un da pynkhiah ïa ki khynnah samla ki jong ngi, ïa ki khun hep ki jong ngi, un da pynkhiah ïa kita kiba la rangbah bad ïa kita keiñ ki tymmen ki kro, un pynkhiah keiñ ha baroh ki bynta ka ïoh ka kot ka jong ngi, ka koit ka khiah ka jong ngi. O, kaba dei ka pule ka dangle ka jong ngi, ha ka politics, ha ka business, ha kiei kiei baroh, nga da duwai ba U Trai un da pynkhiah ïa ngi. Trai, nga tip ba me la ai ngi kat ïa kane ka ri kaba itynnad, kat ïa kane ka ri kaba kordor haduh kane, kane ka ri kaba la bna nam. Trai, naduh mynshuwa ka ri kaba tip briew tip Blei. Trai, kan ïai bna kata ka nam ko Kynrad kum ka ri shisha kaba tip ïa me u Nongpynim uba shisha. Ka ri tip briew tip Blei, ym ka ri kaba bna da ka nam kaba sniew, kaba pynsngewsih ïa ka mon ka jong me Trai. Nga wan ban ïasaid ko Kynrad ha kane ka por. Trai, ba nga ngeit men isynei na ka ri ka jong ngi. Men nang pyllait ïa ngi ko Trai na ka kti ka jong bymman, na ki tyrsim jong u Soitan. Ba nga da ngeit ko Kynrad Trai, men ai ko Kynrad Trai ka dohnud jong ka jingpynrit, ka dohnud jong ka jingpynkylla. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa baroh ko Trai kiba sngap ïa kane ka khubor. Ba phi ruh phin ïai duwai ïa kaba phin nang ai bor shisha ïa kita kiba tlot bor. Kyrshan ïa kita kiba tlot. Ai bor ïa ki, ïasyllok bad ki, leit kren, khana ïa ki. Phi lah ban share da kane ka video. Nga duwai, nga da kyrkhu. U Trai un da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Ba nga ngeit Trai ba me pynskhem biang ïa kane ka jylla ka jong ngi. Pynskhem ko Trai ïa ki pud ki sam ka jong ngi. Pynskhem ko Kynrad khamtam ïa ka jingngeit ka jong ngi. Pynskhem ïa ka nongrim ka jong ngi ko Trai, ïa kaba ngin ïeng katkum ka ktien ka jong me, A Blei. Ba ngin ym compromise, ba ngin ym ïa die tad noh ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ba ngin ïa die tad noh ko Trai ïa kata keiñ ka gospel ïa kaba me la ai ngi da ka jingaiei. Ka dei ka gift ïa kaba ngim lah ban die. Trai, ainguh ïa me ko Pa. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa baroh kiba ïohsngew, ba Trai ïa baroh kine ki khun ki jong me. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi, phin nang long ki nongduwai, ki nongïasaid, kiba im ban pynsngewbha ïa U Trai, kiba im ban sakhi ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng U Jisu, amen, amen, amen. Trai nang kyrkhu ïa phi. Nang ïa kylla kaba mut. Aiti ïa lade ba U Trai un ïoh ban shimti ïa phi. Ba un shimti ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ïa kane ka jylla hi baroh kawei. Trai un kyrkhu, ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen.